ngalawan shishnong kasora kadi kashnong jonga habang alay kendo shibun ki bahayeng ki bahasam kilaya kublay kiti kilay ong katnu kajing internet ya fiwan hakini ki social media Henry ngalari ngam julat syu hangnu namar bakila sngosi ba ngaju keran ya kita kimat ki jong kapathai kamaryang namar bakayang kasam ka jonga kadai ka ba niju kam ya pher bat kiwai pat de Henry kajing kami lenti jonga bat kata kajing syam jonga mentakas ngipat kapenon phai biang yanga syahkan ni kerensan hakaba kita ki bahayen jonga kil syashkor ngong ya ka ka mga keren bat ki long kajing kendet hiru baki osngo ki khana ki badai syabhang ki ba ya dei bat kas jela ka jongi bat ngalat pensyaya ki bangadon shibun ki bangan keren tang ba ngam juyo mensiem niki komen ngalas ngo dei kataka pore nga bangan sange no namar ba ngasngo kapen sniu mensiem Henry ngash perhat pat bakano kanu banga keren ngam sim la keren ya basniu tongan ya la kaya chakmat Henry ngalawan ni kataka jing raikut manganum keren syu namar ba omdan bapediang ya kita kimat ki banga keren Henry on dangala ya keren layak hana bat kita ki bahayeng ki jonga ki banga ya kendu mentakas ngi hasnong hasora jonga kila ngilaya yo banya selok tukan ni marhang ta ngakwa banwan ai phi kajing pensyai halor kata kajing kala haka sensyar ka khadar haka jelah jongi bat haka jing kala hakita ki jing tauan kiba penmi ki jing kulmar haka jat ben riu ka jongi haka ba yadai bakani kadai katu ka issue ka ba lami bah kajing shit kum katma ha district council haka ba ngalayo ya katu kajing keren jong ni kong deiti kaba ilaong ba ukpa ukhasi kakami kakhasi ki khun ki khasi dikata kamot ki dei hi ki khasi diha kata kabaya dei bat kata kajing pen kelaya kata kajat kami sya kajat kapapat kamot bakam dei syu kata ka dustur kasih dikadai kata ka ba kwa ban pensyai pada phi ba kata kajing shimjat nakakame kadai ka bangila itu daka sarkar bangi dei kita kijat benriu ki badang sadin ki bangi longker pang baha ban ngidang sadin namar ba ki khen sadin le si na kata kajing shim jat nakakame den rei ha kata kajing shimpang kajong ukasi ulong shwa jongi pat ki shimba lada yap kakame ki khon ki lasa khun swet onda yap ukpa ong jupat ong bau baki de ki khun swet tikadai kata kajing kodor jong kakame kaba onda khalat na ukpa ne onda upet na ukparu kamot ba kitu ki khun kakame kayai kerup den rei onda kakame kayapat ukpa umla bansyong klam kakame kat ba kakame kala bansyong tang bat laki khun henry ukpa khamnyar uba la bansyong bat ki khun henry kiba khambun hi takamot pat ba hi kide kiba kita ki kpa hi sisien ba don shu kakame kila no laki khun tikadai kata kaba dong shua jungi bostat ula shim jat no nakakame sakawai pat kabang nakaliang kajonga kabang kwa ban shuai phi sembo perkhat lada phi sngo dei ne em ngam shim ong baka dei bet na maka dei halala ka jing so tho ti lada ni shim jat na ukpa lada ngi perkhat mai no bangi keno ba kani ka jat ben riu khasi jongi ka dei kata kabala ai lat yaki barjala bakenon poikha haki takilong keme khasi namar ba ai jat chaka keme tikata kamut kita ki barjala kilala ban pandan kam yakas khayi ka pateng haka keteng jong katuka keme bat kade kata kabala
เป็นมีki jing kulmar ha kan ka jaj benriu ke jongi ha ka bangi du bor ha kal yang ka khaji ka pateng tin rei kata ka ding bang aku aban pen syong dor pan lada phi kwa banwan pen kalano ba le si ka de kata ka jing ai jaj ka kemi ba ka jaj benriu jongi ka syatu no ya kata ka khaji ka pateng tin rei to ngi perkhat ba hapan ba lada ni ai jaj no sya ukpa pan kamut ba ngin du no ya kata kabha jong ka SD namar ka SD kadai kata kabha na kabenta kita ki jaj benriu ki padang sadin kadai kabha tingka kabaki mang na kabenta wat ya ka school ru dapat board da ka sarkar ka ai de ki scholarship ka ai de kita ki jing mang na kabenta bakin pulih bat kadai kata kabalada ni kwa ban pen kala jat no sya ka jat papat kamut baka sarkar kanum la syu ban ai ya kata ka ju ka baha ka baki ai paro kita ki jat ban riu kari India ka baki mangba kita ki ba ai jat cheki ka kam don kata ka esti tika jat ban riu jongi hi kamut ba ladangi la ai jat che ukpa mut ba ka sarkar na du sarkar preng kan saweng no ya kata ka SD onum don syu kata ka jing baha tingka na ka benta ka pulih bat na benta kiwi kita ki lat kiba don kita ki skim kiba de na ka benta kita ki backward classes kiba de kita kiba hap ha kata ka jing longkar pangkajat ben riu jongi kum kita ki schedule tribe